Ka Delimitation Committee jong ka Jantia Hills Autonomous District Council haka khendai tarik naitung kelas Sdang ya ka public hearing ni ka jing pensngo palba halor ka jing terwa penkenria ya ki Shillong na ka wei ka MDC constituency sha ka wei pan da ka Sdang nas im jingsuk parish hall amlarem West Jantia Hills District na ka benta ki lai constituency bakenthup ya ka war east war west bat ka war central. Hakane ka jing pensngo padba Kiba ai jingkran bar ni khmat na kishnong ba pher kila pensngo la ka jong ka nong rim halor ka jing Pyrshah jong ki ya ka jing penkenria ya kishnong shaki wei pat ki constituency. Kiba bun hi ki kwa abandon hagaju ka constituency Khuborjylla baro shikata. Uwahe shnong ka pedeng karong ba kolmen poshna ula kerpat kat kum kasur upad ba na pedeng karong am surwai bat ka am ralang kikwa abandon biang haka war east constituency. Uba pi pakenten na pedeng syakap ula ai jingmut banwan ra ya kilai shnong bakenthup ka pedeng syakap sat pator bat ka trang blang bakin don lang rengkat kumba ki hap haka we ka elaka sat pator. Kiwei pat kiba ai jingmut ki kenthup ya uba lang ki dekhar na ladkhur ba dapoi lengdo wahe shnong ka ladkhur ba donbok lamurong na kasnong thang buli ba di taryang na thang buli ba je bare na ladkhur ba e khongla assistant wahe shnong bakur uba compare polong wahe shnong amlarem bat kiwei. Na kaliang ka committee kala kerpat bantho syaka komiti hapo lai baje jong ka khat khandai tarik mentau benai lada don kinu ki pat ba ki bakwa ban pensngau halor ka jingphia yaki constituency. Waris konversi
Yuma